Kasengking atyar Newtrap National Liberation Council HNLC haka kerwa haka premier arf artrik ulber arcar apsau lingba basan kupar nongtrau General Secretary kam Publicity Secretary ka penpau ka chisngolngo ban lap ya ka cingkam ka tat pulet halor ka video ka bla ringdur ya ka cing ekran lingba ka mobile phone apreng subad khot HNLC ubal syakem ubay ekran bat military commander ka HNLC usanbor pala bat ka HNLC ka shim bakani kalong ka kamle khongpong chong katnat pulet ka kerwa ka bu cingkeli hatu katnat pulet ka shemba bo cheristifil thankiu dang bat kanongot ki baloiloi ken ngat hakikuli jong ki pulet tang namar cingsuba bakidai usan bor pala shosho ka kerwa kalong mano ki ban buat hadien ba hatu ki pulet ken penlong sok pedung yakin ngelam sang balang tang namar kecing tharai bakidai usan bor pala ladaki pulet kila ban kem usan bor pala ubadai shisha ke HNLC kan namdan cingeda ban len bo omdai laong ka kerwa ke bala kedau baki pulet kila kem baklaru yu ba tarsan lembah na kejingkeno dokti ban bu bat penthai bom IED katkum ke kaipot au arjar arfuar dau justice retired ti bai pei ki pulet kila keno ba cheres ti fil thankiu uba tepru kum sanbor pala udon kti ban dawa pisa jubor bat hakikam penthai bom lakdau ke kerwa kani ka peni artli ki benta ke jingbom ler ki bor sentiat pulet bat kecing syukur ki pajba ki seng balang bat ki bahiyeng ba cheres terfil ong ka kerwo ka benrap bakala don kecing keno ba cheres terfil udai usan bor pala bat trikam hakani ka kerteng kecing penyap ba cheres terfil haka encounter ka bala syutau nang langej bakadai ka badan benta sanhima kentop ki menteri sarkar haka sarkar MDA ong ka kerwo ka HNLC kal ong bala deptep ikibrio ki badan benta haka cing penyap ba cheres terfil bat ki officer pulet ki badan benta kin mat cing penstom baka HNLC kala maham bakan twet kan pensosat bat krai kli iki ka kerwa kala benrap baki pulet ki ai beteng ki kam syukur bat ki buri iki cing shisha shusho ka kerwa kala ong baka cingkam baka HNLC ke lam bakla bat pengap ik samla da kapisa bat ki kali kadai hi ka kam chong ki pulet ka sarkar ka ai khusnam ki pulet bat bor spai ki banyan ben ki ba penyap iki nongelam ki rupat ba boloi da kapisa bat ki weipat ki samlah Newtrap ki dihok ban yo cem kepurom da ka jaj ban riu bat ka HNLC lar ki la ban weng bat penliam ki balek don bor ya ri bat ka HNLC ka ai cingiro ya ka mon ki samla ban len ladien na ka benta ri Newtrap ka kerwa kala penkut da ka baong babon ki officer khasi ya ka trat pulet kum ka kong Claudia lengwa baru ba bivek sim la nyau ba ki di ki bami na ki wei pat ki jaj bat ki baburi pat hakadur ka ri Newtrap Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki mar bam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya